Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ki khon swet ki basong basa ha ka jakari khon swet balatip kum ka A.W. Thomas Girls Children's Home kabadan hajayaw lom sentiu menta kila light na kajing sha set hadin baki Borsenshar district kila penbena bala wengno ya kajing penjari containment area hakane ka jaka hadin ba saw phulai ngun AA ki khon swet ki bala ri bat sumar hapo kane ka yeng kila ya bit ya kajing pang covid khat khandai bat kuntup ru ya ki nong trei ki ba pet bat ki ba khmi ya kane ka yeng ri khon swet Kanang ban pentikna bakane ka yeng ri khon swet kan long ka basngan nakaliang jong ka clean man ka badai ka kinhon sanret dawai hapo ka jingyalam jong Dr. Jillian Thaba kala penlong ya ka jing sanret dawai ya ki saudong saukun jong kane ka jaka ri khon swet bat kuntubru ya ki jakathia jong ki khon swet shwa ban penlong ya ka jing sanret dawai la penlong shwa ya ka jingyalang ka belengkot ha kabalaya don langru urang ba snong jong kajayaw light dom uba SB Karbangar u joint secretary jong Shillong Press Club uba Martin Nongklaw bat kiwei nakaliang jong ka nongpet nong khmi jong kani ka yeng ri khon swet ka kong sanimika khairim kala ai khublei ya baro kibala ai mensim yiki hybrid kibasa ha kani ka yeng kat bakidang don ha padeng ka jing sha set slung ha kani ka por baja kani ka jing wan ka jing ja jong ni ka covid positive kit ha kani ka orphanage ru kali hi kani ka tim ko blakit khana do sedang hadu mentah kesni pi hi ki khmat na jong dia ka jing le jong i ka long mangi sko de ka kamram nama pi long ki biasa ni ki badan kinong pe kinong i pi ki di prakan the nya penyarap iki di nadu pas sedang hadu mentah ai ngu yu blei bak iki ki ai bet ki identity bat hi pi kam long marwe pi yo bon ki jing kerku nakiliang baro apa pila yatib ban gidon baklet ya pi ya kan mau nakaliang kasnong ling ya kan mau ha pakadi ka kamram mangile ai kini kisngi ki ba ja kumne ba ja ba pi yo positive berkhot ipai pat ya kawai kaliang ke bawan ka dei ka ke jingkar khol daro dei na do kasni beningkong i kan mau bangirung ya wan lang hang ni nilai yo ban ya wan ban ya no senyang lawan do I health minister lawan Arsin Bat kiwi ki minister ki he jong ka health department na balang ki laiwan na snong ki laiwan bat kiwi ki kunhon ki laiwan hang ni tang ban no senyang na menta ka jong ki na ka senjuk nak secar snong ru layo ban no senyang si bon na menta jong ki nyimla ban jer keteng ki wei le se mi kai la ban batai kita namar ba apedeng kita ki babon ba wan ngir nyimtep kita Tengi songo yu belai namanta ki jingba baro iba u penyak u ado ni kapor bangi yo bangi lek kemen lang te lingba ni cleansman ki bon ki dekat jeng ka CCMT ru kila yo bandrung hang tai ban le ayu ban sedang pat kani ka wei ka kam ka ba phla ka ba thamai hang ne men ngim ji asngau kata bandan kita ki group ban sanitize ban penkhot kani ka tai nai Ndrai menta panglayo ini group iban sanitize iban penkhot ban disinfect ndai tang ini coronavirus ndrai bon ki khnyang jingpang menta bi mami ini kin wan penkhot dese kala bandai ki khnyang mami na ki dieng ki set bati wei kini kin le kata te kini jing terwah ka bede ba kini kam ka ba sotanat jing kini konhon kawan tang men miet la kham miet ni kham yo por ban ye shong ban ya tai banyak kumno banyak pendai kini kam letang deng ba kini ka perthai menta bakaran kini WhatsApp group isi message ngi share text tang menemi ing lala bandra ngi nang to ngi ya sakman nomor kini ka kam nom tang jing temu ka kam ba te dadang ngi krani ka ba ide ka kam jungi ngi nang perthai ka bon lu sedang kini snam arajar arpo apa uni klam COVID-19 ulario penuan rong kini ka jela jungi lapan sir pensmi ngi hadu kata ta Anda ka kam ngi kam sa bangin song kom song kue pati brio hayeng in ha ban mi bin hayeng nyimla ban modor hakano kor kam ngi pen biangi kata kam jungi padeng ka jing tieng padeng ka jing sir henre ngilong kum jo ki doktor uta ngi hammi be surok sekian re kam duna ngi pat bangi laj ka
close contact kita ki beri ki bayu. Aku juga por aku pasang juga ni ke pandemik. Kaya ka bangi kendo kalong kum kini hikila jerap kum do bangi na jerap ikbil. Mendai tang bangin siu pathai ke bor. Ada ngap plero kata ke rol ba kum do ngila banjerap iki beriau. Ki ban kam ke jerap ke pekerke nambar dei tang nang ba jungi kino pathai ke bor ke bangila. Ban mobilize ngila ban organize namar ngi ong na mendai kum bangi ken sarong mendai bangi dan direct contact iki ba halor. Ki por pasang juga ni pandemik ke jerap kalong betang da ke format. Jingrap pan organize pan phone sini stay epa phone amnaram nyemi ok house ni mnan house mnan esho ni pasang hakis ngi bak ham hadin pang perkat para no pathai ke bor jingi dan nyimla nang babro na pedeng jingi kidi ki babet biang dan ki badan wan long yeng ke baduna kumta teteng ya experience kumngi penwa dan biang ki bam kedi ni katai te kemudian pa pangyo ini khubor ba ka jingrap jingi kan long ka bak compare na ki benai ke alen kalong ke iba sutrat bat nakaliang jungi hibaro kibara ku isi jong kasilang pasta bilang beto presiden ya besikmat tentang lekam ting penparu kajing sukuman ban yakendo ban syam yakum kini kekenhun klinsman ke ba ka nga first time hanga tengah semua bakandon kini kekenhun dan kajing temu ke ba ese la ban ba kidla ban lende yala de bakin naik bantung khoi am tang kini ke yang ni andre sigi we ke jakarma Yang aku boleh kerpang ini bangkit bok ruang, bak henang ya sama dengan kam, bat ublai unda unri ini, bat ban light ini jimpang bora. Oh ni kondok bon kijing nak nadok pas sedang covid hadok mentah. Ke kijing jongi kelong ba long kumta kan long at first kelong ke bangim smutu. Hawat ni tip sepang COVID, ni tip sepang kita ki protokol, ni tip sepang ki rules and regulation. Handrai ke jing ka bangim sengau tu hadok mentalong. Kumno ni yo ayo bat hakano ku rukom open ulong ay yang kita ke jing jenjar ni kita ki lana kita ki namar ka long ka deal bat ka help jongi, bat ka met jongi, bat ka kuat ka kia jongi. Handrai habangi la de ngi klan ngi biang ngi long normal kum bajulong daily hi kum tu ndak kila ong ngi to COVID ba ngi yo COVID kum ta long positive kum ta kum ni ta kalong kita kan ke jing ka ba ngim semua tu hadok menta ka singi an ka ba ar ke jing ka long ka stigmatization ka ba ngi sha long ba kum nga ong haki hadang habaro shite yo long ba ni kum no ma pi kum mi in charge long phimla ban tik ke phimla ban kum ni kum tai kum no ya yo kini kita handrai ngan ong kum no ngaro ngam sung thu kini ki kon jong hang ni ru kim sung thu handrai kalong ka yang ni ban pedang dan ndala dapat kita ki situ yo kat panang yat nang yat tolong kita ki jing kila long ni su pedang la ka pedang ni sim ba bo wan ja hom jong ni dia nam ta ka jing ba kum ba pi ba ki jing kur khu ki ba bon na do ba ki ong ba hang ni yo covid long ki jing kur khu ba na la wan lot ki ai ni duna ha ki ai ni biang la wan pendap lot ndai tang beng ong nam ta ka bam ka di haddo ki tiar kita kan tolong bengi ai ku blai ba yo boleh try kan rat long try la do ayang ni kum gani kum kini ki ru thai ngim pat song tho hi re ki tolong ya kita hi ku boleh sibon ki kon jong ni hang ni ki hadan sau ko san ngot re ki staff hang ni ki hadan san ngot dan ni kita ki ba yo long baro dei sau pho lai but staff but ayu tolong tang nyongot balai ki long negative tolong kum ta ken long ki ba long kum mangai in charge ru long ba mga bayat bayeng siya ni siya tayo kalong kakam kani tayo tang mga hibami talong actually ngala day ban ngat mga handre I'm the one balat negative mga ay kublay yo blay kamtam bu ay nga kamet bakoy bekya andre kini pat ki badon hang ni long unta ken ki yo tolong kajing ka jong ni gede kata ken galong ka bangim snuk thu na ni yo haddo mentangin pat syai re handre ngim ku ahiru ban wat kata kajing tip namar balay baro ngi ko ye kya ngi biang ye long normal kumni te lahap suhun la kahon to yiki bam ki di kum mga ong na marhang ni la bon de positive yiki negative tengi ki negative ni song la ka jong ni la isolate no mangi ni song quarantine no mangi kai highway be kam rangim jumi ngim juyai yeng mi be hitang manga ta baro ki kam tegi positive pat gila hap shuyai normal long normal ke ni katai ta ka bam ke diru la pen biang de ki kok hi para positive be ki shet ki bam ki di para positive ta mangi ki negative ni shet mangai negative hap shet hi ki khon ya le para negative hi le jong ni jong ta na do mentah hi ka na do la shai thai ni haban ya bam lang biang ku moju bam kita ya ka bam ka di ta long ka jing ngim ya don than namar balai mar sentip hi bio hang ni keleng ka jing wan bu ki khaw ki chor ki so ka jing dan kam kat kum ka ta ka hel jong ki khna hang ni kai long ngim da don than ka ta ka jing ha ka leng ka bam ka di
steam kepala ai ya kini kejing ai na kedawai ke bangin senrek apa senong pot hau banyada na kini kejing wan juni kunyang